Namar kata dang kum ka jaitbynriew. Mo, ngi don mynta nga ong kum ka jaitbynriew ngi don, we are at the crossroad. Mo, ngi donkam ban sngewthuh ïa kane. Ba ngi donkam ban len ïa lade na ka bynta ka lawei jong ki khun ki jong ngi. Ngi donkam ban len ïa lade na ka bynta ka lawei jong ki khun ki jong ngi. Bad namar kata dang nga ïawiar, nga ïawiar. Nga ju ong ïa kane, ka jingïaid lynti jong ngi kam long kaba suk, kam long kaba suk. Ngi don tang saw ngut, ngi don tang saw ngut. Bad nga tip ruh ïa kane kawei, nga tip thikna ruh ba khamtam kawei ka political party kaba heh bha mynta, ka sngewthuh ba ka jingma na ka bynta jong ki kam dei na kawei pat ka political party. Kam dei na kawei pat ka political party. Hynrei ki sngewthuh ka threat na ka bynta jong ki, ka jingma na ka bynta jong ki, ka dei ka Voice of the People Party. Bad kin ïaleh katlah katïang, kin ïaleh katlah katïang ban pyntroiñ ïa ka Voice of the People Party, bad ban pyntroiñ ruh ïa ngi saw ngut ki MLA. Kata la thikna ruh, mo, kin leh katlah katïang. Dei namar kata dang ong ha kane ka por kaba mynta, ngi donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Ngi donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Nga ba nga peit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, nga peit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Sngewbha map ïa nga, nga wan na ka jingngeit Khristan, nga don na pdeng ki bym long Khristan, mo, bym sngew ei, nga wanrah kane ka kum ka jingngeit ka jong nga, mo. Namar balei nga ong ba nga peit ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, nga ong ngam i pher than na ka jaitbynriew Israel. Ngam i pher than na ka jaitbynriew Israel. Balei? Haba nga peit ïa ka jaitbynriew Israel, ba la shah ring mraw, ba ngi peit, ngi pule ïa ka Baibl, la shah ring mraw ki spah spah snem hapoh ri Egypt. La shah ring mraw hapoh ri Egypt. Bad haba ki la don hangta, katno ka jingjynjar, ki la duwai sha U Blei ban lait na kata ka jingshah teh mraw. Haba khadduh U Blei u la kular ïa ki, u ong ngan sa ai ïa ki ïa kata ka ri jong ka jingkular, ka ri ba tuid da ka dud bad ka ngap, u la kular. Bad haba khadduh U Blei u la pyllait ïa ki lyngba u Moses, mo, u la pyllait ïa ki na ka kti jong ka ri Egypt, na ka kti jong Pharaoh, na ka jinglong mraw. Bad ha ka jingshisha, haba ki la mih na ri Egypt, ki shim por tang da ki sngi ban poi ha kata ka ri jong ka jingkular. Ki shim por tang da ki sngi. Hynrei haba khadduh pat ki shim por katno tu? 40 snem. Pyrkhat, shim por tang da ki sngi. Hynrei haba khadduh shim por da ki sa haduh 40 snem. Ka daw ba ka dei kaei? Ka daw ba balei ki shim por da ki 40 snem ka long ba hadien ba ki la lait na ka jingteh mraw, kim shym la sngewbha ïa U Blei. Bad kaba ar pat, ka jingbym sngewbha jong ki ka long namar balei? Ki la thnum ïa U Blei. Ki la lait na ka jingteh mraw, sa ban poi ha ka ri jong ka jingkular tang da ki sngi, hynrei kim sngewbha bad ki la thnum ïa U Blei. Nga ong, ka jaitbynriew ka jong ngi ha ka jingïaid lynti mynta ruh kam ïapher na ka jaitbynriew Israel. Mo, ngi la mad kum ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ha ki 57 snem ki la leit noh, kumno ka long? Mo, nga ngi, U Blei u la jubab, U Blei u la don ryngkat. Nga sngewthuh ka jingïakhuid ka jong nga ha ka election kam dei eh na kano kano ka daw. Ka daw ba u ong naduh ba sdang, ka dei beit kaba U Blei u la buh ryntih. Mo, ka dei U Blei u la buh ryntih. Ba U Blei u la buh ba ngin poi sha thong. U Blei u la buh ba ngin poi saw ngut. Saw ngut. Ha kane ka kynti kaba mynta nga ong na ka liang ka jong U Blei, mo, u ong saw ngut la biang shuwa. Saw ngut la biang shuwa. Namar balei? Ngin peit kumno ka jaitbynriew. Mo, haba ngi pynjop saw ngut, kumno ka leh ka jaitbynriew? Hato ngin ïathnum? Ngin ïathnum, mo? Shim ka jingeh. Nga ong ka jingjop ka jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta ka dang dei tang ka sienjam kaba nyngkong. Ka sienjam. Nangne shakhmat ka jingïaid lynti ka jong ngi ka dang long kaba eh bad kaba maya. Bad ngi donkam ïa ka jingkyrshan jong phi iwei pa iwei ki paidbah. Mo? Ngin ym ïakhñium, hynrei ngin ïakyrshan. Namar ngi don ka jingngeit, ngi don ka jingngeit. Bad ngi ïatrei shitom ruh ba ha une u 24, mo, election MDC, ngin ïatrei shitom ba ka Voice of the People Party, ba u Prah un poi ban synshar marwei ha ki Autonomous District Council artylli ha Khasi Hills. Kata ka thong ka jong ngi, ngin trei shitom, bad ngi donkam ïa ka jingkyrshan jong phi na kata kata, bad ngin trei shitom ruh pat ba ha kine ki MP election ngi don ka jingngeit ba ngi lah ban sei ïa u kyrtong jong ngi ba un long MP hangtei hapoh Delhi. Ba un long ka sur, un long ka sur ka jong nga ka jong phi wat hapoh ka Parliament. Kata ka dei ka jingngeit ka jong ngi. Bad nangta pat ngin trei shitom ruh pat ba ngi don ka jingngeit ba ha u snem 2028, ba ngin ïatrei shitom ha kine ki 4-5 snem ki ban wan, ba ngi don ka jingngeit ba ka Voice of the People Party, ba ngin ïatrei shitom lem bad ki jingduwai ki jong phi ba ka Voice of the People Party kan poi ban synshar marwei ha ka snem 2000. Bad ngi pan ïa ka jingkyrshan jong phi na ka liang jong phi, bad nga shu kwah ban wanrah, nga kwah ban pynkut noh, ngam shym than ïa ka por ruh, une u por mynta, nga shu kwah ban wanrah ïa kane kawei ka nuksa kaba nga kren kat shaba leit, namar nga sngewthuh ka long kaba ïahap bha bad ka jinglong jingman jong ngi mynta. Kane ka nuksa ka long ba nga shim ïa ka nuksa jong u pukni. Pukni. Ki don certain characters jong u pukni ba long very unique, ba kham pher. Pukni. Ki don saw tylli ki jinglong jong u. Ngin ym ïakren baroh saw tylli, ba ki don ar tylli kiba kwah ban wanrah ki jinglong kiba ngi donkam, ba nga sngew ïahap ba ngi ruh ngi donkam ban don kum ka jaitbynriew. Kaba nyngkong, kawei na ki jinglong kiba kham pher jong u pukni ka long ba u pukni u don ïa ka vision. U don ïa ka vision. Ba ong vision ka mut ka jingïohi jngai, ka jingïohi jngai. Bad u pukni u lah ban spot ïa ki jingbam, mo, ïa ka khnai, mo. Naduh 10 kilometer ka jingjngai. Lada don khnai te hapoh lum, pyrkhat phi naduh 10 kilometer ba ïohi ïa ka khnai ba rit hapoh lum. U don ïa ka jingïohi jngai. U don ïa ka jingïohi jngai. Bad nga sngew ba, mo, hooid, na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi dei ka party kaba don ïa ka vision. Ngi tip shano ngin ïalam ïa u paidbah, u paidbah pynkup ïa ngi. Mo, ngi tip shano ngin ïalam ïa u paidbah. Bad ka vision lane ka jingïohi jngai jong ka Voice of the People Party ka long to revive, to restore and to transform Meghalaya. Mo, ban pynim, ban pynbha, bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. Bad kam long kaba suk, mo, kam dei ka jingkylla, ka jingkylla ka lah ban wan kynsan kynsan, ka shipor ka jingkylla. Bad nga ainguh ba ka jingkylla ka la sdang lyngba, nga ngeit, na ka liang ka jong nga, na ka liang jong ngi, lyngba saw ngut ki MLA kiba ngi la ïoh ban sei na ka liang jong ka Voice of the People Party. Mo, ngi don ïa ka vision, ngi don ïa ka vision. Bad nga sngew ba kum ka jaitbynriew, kum ka jaitbynriew ngi donkam ban long kumba long u pukni. Mo, ngi donkam ban don ïa ka jinglong ba ngin long kiba ïohi jngai. Kiba ïohi jngai. Mo, kata ka dei kaba nyngkong. Bad kaba ar pat, ka jinglong ka jong u pukni kaba kham pher na kiwei pat ki jait sim, na kiwei pat ki jait mrad. Mo, ka long ba u pukni u don ïa ka jinglong ba u long uba ïaineh, uba long faithful, uba ïaineh. Ha kano ka rukom nga wanrah ïa kata ka jinglong, mo, ba u long uba faithful, ba u long uba ïaineh. U pukni ha ka shongkha shongman u ïaineh tang bad ka pukni kawei pat haduh ban da ïap. Kata ka dei ka jinglong kaba pher, mo, na kiwei pat ki kynja sim, kiwei pat ki kynja mrad. Mo, u long uba ïaineh. Bad nga sngew ba kum ka jaitbynriew ngi donkam ban ïaineh. Mo, ngi la ïoh ïa ka jingkylla, ka election na kane ka kynti kaba mynta ka dei kaba pher. Baroh kin kubur ïa kata. Mo, namar nga ïohi tang kane kawei, nga ïohi ba kumba naduh ba sdang nga ainguh ïa U Blei ba nga na ka liang ka jong nga nga ïohi ba ka don ka kti ka jong U Blei. Mo, U Blei u dang ïeit bad ka seng jong nga, ngi ong shuwa ka election. Lada U Blei u dang ibit ïa ngi ban pynlong kita ki atiar na ka bynta ka burom ka jong u, ong nga ai ka donkam na ka bynta ka jong ngi. Bad nga don ka jingngeit bad ka donkam pat na ka liang ka jong ngi ba ngin don ïa kata ka jingïaineh. To ngin ïaineh bad ka Voice of the People Party. Mo, ka Mawlai ka la pyni ka nuksa ha kane ka kynti kaba mynta ba ngi donkam pat ban rah ïa kane ka khubor sha kiwei pat ki jaka, khnang ba ka jingkylla kan wan salonsar, ym tang ha Mawlai. Nga ju ong, u nong Mawlai u la dep ban pyndep ïa la ka jong ka kamram ha kane ka kynti kaba mynta. Ngi donkam ban ïaineh pat, ngi donkam ban ïaineh. Bad ka donkam ruh pat kane ka khubor kan rah sha kiwei pat ki jaka, sha kiwei pat ki jaka. Bad nga ngeit skhem da ka jingtrei lang ka jong phi ngi lah ban pynurlong ïa kata, mo. Ha kine ki sngi